Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Paralok, ka World Cup 2026 ka dang jlan sa kumba phra bnai ei ei. Hynrei la don pat 17 tylli ki ri kiba la pynthikna ïa lade ban ïalehkai ha ka FIFA World Cup 2026. Na pdeng kine ki 17 tylli ki ri, hynriew tylli ki dei napoh ka dewbah South America. Kumba long haduh mynta, ka jingïaknieh ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026 napoh ka dewbah South America ka la poi sha kaba kut hadien ba ki 10 tylli ki ri ki la ïakynduh para ma ki ha ka jingïaknieh ban ïoh rung sha ka World Cup 2026. Ka jingïaknieh ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026 napoh ka dewbah South America ka long kaba janai bha, namar ki 10 tylli ki ri ki ïakynduh para ma ki ha ka rukom ka league, shisien ha la ïing bad shisien shabar na la ïing. Hadien ki 18 tylli ki jingïalehkai, kawei pa kawei ka ri la lah ban rai ïa ki hynriew tylli ki jaka sha ka World Cup 2026. Ha kaba ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba hynñiew kan hap ban ïakhun ïa ka playoff pyrshah ïa kiwei pat ki ri na kiwei pat ki dewbah. Kumta, ki hynriew tylli ki ri kiba la rung sha ka World Cup 2026 napoh ka dewbah South America ki long ka Argentina, ka Ecuador, ka Colombia, ka Uruguay, ka Brazil bad ka Paraguay. Katba ka ri Bolivia ka hap ban ïakhun ïa ka playoff pyrshah ïa kiwei ki ri napoh kiwei pat ki dewbah ban ïoh rung sha ka World Cup 2026. Ki ri kiba la duh ban rung sha ka World Cup 2026 napoh ka dewbah South America ki long ka Venezuela, ka Peru bad ka Chile. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa ka football, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel, namar na kane ka channel ngi ai jingtip kham kyrpang shaphang ka football. Te ta naduh ban ïashem biang ha kawei pat ka video, nga ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun.